ki satar ki bathamai ki penpa ba u Vladimir Putin mat ki nongyalam bahalor ki la penyat ya kathma hapo Ukraine napo kaktem yada nuklear kaba kerpang kabadan hajan surgut hakathan sepngi ha Siberia. Kajingja arnga jong u menteri yadari jong u Putin u Sergei Shoigu menta labun bun tayo kala penmi ru yaki khubor hamsaya ha kabayade bar kakot kakhya ka jong u. Bat ya kabalanget ba udan hapdeng kaktem ba kerpang hayufa kaba hayurals kaba jengai kumba nyospa 8,000 miles mi ngi na Moscow kani kalong katkum ka jingtok kit benya bala penlong da unong pathai khubor u Christo Grozev ya kani ka jingkam lanang penskam shu lingba ka khun ka jong utei u he shipai ka senia Shoigu lai phawai snem karta kabala penlong ka jing net jurep shahu yufa ha kabala yo iru katba kadang sha shondur kumbalai sngi shwa jong ka at ar tarik menta ubnai kajing pendan kam yakini ki ketam bakarpang lada la pentikna kalongru kabasngoma kata namar la subajur ba u Putin ula ban penkre yaki tiarthma nuklear kata kajing persang kaban wanra ya kajing penpai kala u Grozev u badan kajing yadei bat ka kenhun tokit napo Britain ula ongru ba utikna ba u Shoigu udan hapo katei kaktem kabakarpang nalor kata ula ongru bah kajing den ya kalingsun ka jong u layo i kha ba ujulet shayufa dak batep bakadon kachaka kabala ban ajing yada hapo kathan kumtaru kane kala penmi ya kajubab halor kachaka shong kaba ula penlong kum ka yingsa kham hashwa lakam ba u Putin ula penken ria no yala ki jong ki bahaying hasam ki bajan syakaktem bakarpang hakibenta jong ulum altai kumba shihajar shispa mile shathi mingi kasurgut bat kumba hajar laispa 100 mile mingi na Moscow u Grozev ula ongru ba u hedu shipai ka Russia u Valery Gerasimov utrei kam napo kaktem bala shnakerpang hapo khando kawai pat kajing penpau kalong ba u Putin ula penlut shibun kapor ha kapor ba kajing pang covid kadang sapriang ba kata ha ubnai nai wing lanen no pra hajar arpho hadin ba